Keburam ber ke jingu kalong yo blai ubala penlapat yang abangan Quran ni ke ketin jongu. Syafi baro ki parlok parjor ki baju ngap ya ke jingkran ke kubor to blai nak kui pi iwei pe iwei. Kebenta bang agwa ban Quran hari ke por kalong to sumar pi wat sngewkhuslai. Ladang ini Quran ya ki sngewkhuslai. Kidan hakiru kom beper. Sngewkhuslai jong uni kalong da kumwei, sngewkhuslai jong utai kalong da kumwei pat. Sngewkhuslai jong ubaduk kalong da kumwei, sngewkhuslai jong ubaruspa kalong da kumwei pat. Sngewkhuslai jong kinong yalam kalong da kumwei, sngewkhuslai jong kinong bud kalong da kumwei pat. Henry habing ipet da ketin jong ublay, borobor ublay ujuong wat khuslai. Lagalo hakano kurukom jong sngewkhuslai. Ublay jusya baki briu jong u kin khuslai. Hakan ka por ngin miakren ya kita ki wepat ki rukom khuslai baki briu ki khuslai. Hanrai ke bangakwa banyepet menta kalong halor kata ka sngewkhuslai bo Jisu ong haga gospel jong Mathaïos kalanong ka ba arfusau. Tunya pulai nak ketin ke jong play nak ke gospel jong Mathaïos kalau nak arfusau ke dekat ke balai telter ngan pulai ke ongkum ni te haba udang syong halor ulum ki olip ki senran kliawan hau jar ki ya ong to ya thu hangi lano bakine ki ru kin long bat ke bakumno kadak ka jiwan jome bat ke waino kane ka perthai te ujisu ulaya thu bat ula ong haki to sumar ba unoru om syukur ya pi nababun kinyawan haka kerteng jonga kita ong manga uba ukris bat kinya syukur ya shibun bat pins yo snow shipang kitma bat kijimpana ya kitma to sumar pi wat sngewkhuslai nabaka day bakine ki baro kinlong hanrei ka bakot kampat lajia nabaka kenjaban riu kan yang yale ya ka kenjaban riu bat kahimaru ya kahima bat kin long kin namsniu bat jiap tamru bat ki jikhnyu jumai hashibun kijaka hanrei kine baro kilong tang kijing sedang kijing jenjar ondokum ta kin aino ya pi haka shitom bat kin ya penyapno ya pi bat pin long kibla shun da ki kenjaban riu baro naga benta ka kerteng janga onda kumta shibun kinya thot bat kinya di parlok bat kinya shon parlok bon kinya thu lupalam leru kin mi bat kinya syukur ya shibun tena mar baka pop kan man bon ka jingit ki bon kan man kriat rejar ubadaya ne hado ka bakot utaken uban yo la em te ya kene ka gospel jong ka hima on ya lap ha ka perthai baro ya ka ban long ka jingpla ha ki kin jaban riu baro ada kumta ken kan chia kata ka bakot haning ui kay ka ba katin jong play kay thu yangi gong ba haba ki senran ke jong u kilian let shu jar ban keli u lano lane ka ba kumno kata kadak ka jiwan jong u bat ka ba wano jong kane ka perthai uji sulas dak manya thu wong shwa ba ma u unwan kini ki jinjia kinjia kindon kita kitma kindon kita jele markanti kindon kita ki namsniu kindon kita kijing penshitom ban kijing leben ya ki riukhut ki jongu reu jisu ong to sumar pi wat sngewkhuslai shimla sha baki senran jongu kin khuslai wat haba kin yo ya kine ki baro ki ban saja bat ha dekhot ba prau ong hanrei kine baro kilong tang kijing sang jong kijing jenjar kan ka kentin tang kijing sedang kepen bakin tang don kijing jenjar ki bakam kraw ban yakini ki badang ap syakmat ki ban saja ha ka perthai hanrei la kumno uong pi wat khuslai shimla sha ya ki senran jong u bakin khuslai balai ngimte ban khuslai uji suhi ladap jubab namar bagadai yakine ki baro banjia
Ngini pech susu na ketin jomblay Mathaïos at pusau kelenong dekat balai pusau bat lai pusan ketin jomblay ka ong kumni. Shisha nga ong hapi kane ka peteng ben riu kan omlet no tat onda la pendep yakine ki e baro ka benang bar ka khendo ken let no hanre ki ketin jonga kin let no satia. Uji su ong shisha nga ong hapi kane ka peteng ben riu kan omlet no tat onda on pendap ya kini ki baro tat onda kini ki baro bala ya thuk lepa do Jisu kinjia kabakot kan salong lada kini ki kinam jia kabakot kan namlong kumtangim de man khuslai habang ya kini ki baro pikijia bursin nga jua haki Facebook post di WhatsApp baki briu ki khuslai kane ya katai hagabiade barkini ki jinjia ki repair haba ka sarkar ka panmi ya kita ki protokol banyada na ki saphriang jong uni khunyang jing pang COVID-19 ka jing khang ya ki ying mane ki coffee ka singi sunday ka jing pantrai kami ki vaccine bat ki wei kala don ka jing khuslai bat ka jingli ka babon da ka burom wat ki pastor ki basan ru ki don ki bala khuslai bat keli shibun ki jingli balai kalong kumni hanroi ka jing shisha ngimdai ban keli namar bau try Jisu ula adab itu lepa bakini ki baro ki dei ban jialong shwa bamau unwan pai biang shi gospel jong Mathaïos kelenong ba arpusau ka khot ba khandai Jisu ong bat kin ya ai no ya pi ka shitom bat kin ya penyap no ya pi dena kata dau Jisu ong wat khuslai namar kini ki long tang ki jing sedang ngimpat poi sya kata climax bau Jisu ong kumta ka jikan tu kalong to ngin om khuslai hrei to ngin ngau men bai ka tin ke jong blai lanang pendap bat ba kata ka jilat im jongi kalajan haleluya ngini pule na ka gospel jong Lukas kelenong ba arpu wei ka khat ba arpu pra ka tin jong blai ka ong kumni te habaki ne ki ru ki stang ban jelong to khmit ba to mit yala ki khli na ba ka jilat im jong pi kalajan ngimde ben khuslai namar ba ka jilat im jongi kalajan haleluya upol wang kistish no Philippi kelenong ba sao khat ban riu bat hanyo wang wat khuslai ya ka ru hanrei ha ka baro daga jingduai ba ka jingkerpat lambat ka jing aingo to pin pentep ya ka jing pan jong pi sha ublai te kata ka jing sup ublai ba palat ya ka jing shampang baro kan rijai ken ya ki dono jong pi bat ya ka jingmut jong pi ha u Christ Jisu upol wang wat khuslai ya ka ru ngalaban ong kini ka tin ka long ru na ka banta jongi habig yo ni ki bejia hani ka perthai kam day yang bangin khuslai ya kini ki ru haleluya ka tin ka jong play ka ong hanrei dak ta ka jing duai ba jing kerpat ba jing aingo pentep shau trai bat habing inang ban le kum ta tin play ka ong te ka jing suk ublai bapalat yang jing shampang baro kan rijai ken ye ki dok no jong pi bat ye ki jimut jong pi how Christ Jisu habang yu ke per ke bajia tongin om shu khuslai hanrei pentep sha utrai ha ki jing duai bat ka jing kerpat namar ka jing khuslai hi nganong biang kam wan ra jing mentoi ruem ka shutu penban ye kata jing suk ba jing men naga jingmut ke jing perkhat jongi uji suong uno tena pi haba uda khuslai ru ubala ban pentam shipru yala karenyen ha gospel jo Mathaïos kelenong riu dekat ba arpo nyo uji su wong e kini ke kentin laka long ha kano kono kurukom ngenam la ban thau perthei dakaba ni khuslai ha ka ju kurukom nginam la man pen phai ka perthei da ka bangi khuslai nginam la man pen kelai ka perthei da ka bangi khuslai hanrei lada utrai patsha bakini ki kinjia de tang daga jingduai
kepada kebo jong mun simokho jong blai kebala ban persange ya baro kita ki plan ki jing temu basniu jong upaman lani umrat klau ka jing penkot ban ka jing ketu kolong to ngin om syukut no ha ka jing ya knyom ya ot ka jing ya keno ban ka jing ya khuslai ya kani ban ya kata hanrei to ngin pen kre ngin pen ben jana ya laga jong ka jing pa on yo syam yangi ba Vietnam ban ya let rengkat ban u sya kategori kaba ulakular na ka banta jangi haba utrai unwan ban syao no ya la ki jong ni ngin long ki wei na kita ken ki Vietnam ban ya syam ban u ha katagas ngi tunginom khuslai nginong biang tunginom khuslai ki baro ki vejia ha kani ka perthai ki vejia ki bigi i saudong jangi lagadai kita kajing syak hanglat kajing syak replay lagadai ka no ko bajia tonginum khuslai ngitep na kini ki baro ki dei bajia hanrei ka ebing don kaman le kalong ngin penbet ya laga jong jingem ngin syakri shirham you try ngin nang pen klan ya ta jinget ba jinget dei ka jongi baru try ban ngenget utrai lo kerku yangi lang ba ka ni tin ka jong blai u blai kerku u blai shubu